Teng kane ka third class 12 mark sheet jong me bad ka resume. Kam kane ba leit training ha Don Bosco. Ma me marwei marwei me la pynlehrain ïa ka khyndan jong ngi. Na kane ka ïing la dei ma me ba jaituh tam. Dei kum ma me uta u shynrang ba ïeh ïa ka jingpule na bynta kynthei. Biang u nangne ka da ka ma ka. Pa, da phi ong kano kano ruh nga leh beit, tang ba wat ju timsih, ki audience ki peit ïa ngi. Oi me sala, mem lehrain, ngi shu duk shu duk sah, katne jingduk ngam pat ju shem por kpa nga ruh kum ba shem bad me. Nga la rai mynta ban pynheh noh mynta babu baya. Eh wei, u tiar nga. Nga la rai ban long YouTuber noh mynta. Ngan die ïa u kidney. Ngan sa tied iPhone da katu ka pisa, ngan sa ïoh 1 million subscriber. Are nga dang mut me khlem kam, tang ba me dei YouTuber mynta. Baroh baroh ki leit trei ki leit bylla, balei ki bieit, hm? Ha jingim donkam hat me bro ban bylla ne ban donkam donjam. Nga ruh nga bylla em, hm? Ki jingdonkam lade men ïoh na ei? Janmiet sa ka biar, ki biri, kwai, sikret. Men ïoh na ei, hm? Ngam dei ra nga ki biar wiar. Ngam sngewtynnat ra nga ba ngan leit trei. Nga sngewtynnat ka shong ha ïing. Hoi msia, dang donkam briew ma ban duk slap, men ïa wan em. Nga te leit mareh dung slap noh. Are ba ïeit mynta ngam pat long rta ban ong I love you, nga dang don ha office u thuh em. Ba, o ba. Balei me? Nga kwah kam te. O ba, phim ïoh kam re kumne, phi pynbiang shuwa ka resume sa ïa peit pat. Phi ong kumno baby, phi shet na trong bai ta te la best bha da bam jam nga shibit te. La bam bun bad. O baby ba, peit kane resume jong nga. O, kane resume jong me. Khie leit print shuwa 10 20 tyngka. Nai wan thoh kot shi sla, khie te khie wat mynta, wat pynkhluit ïa nga.